Baroh ki longkmie longkpa kane ka por. Wan kloi mareh, mareh shane sha madan. Kloi kloi nangtei. Kum ka dak ba phin ai sngewbha ïa ki khun samla, ïa ki hep ki barit, ong kane khun ngin ai ïa phi. Nangne shakhmat khun ngin kyrkhu ïa ka pateng ka jong phi. Ngin ong ne em paidbah ïa kata? Kiba dei ki nongkyrshan ki jong ngi, kiba don ïa ka dohnud ban kyrshan, wan, wan ym lehraiñ sngewbha. Wan hangne khmat, wan tur kham shane khmat, wan na te lade, wan shane khmat. Ngin pynsawa jam nangne, ngin pyndykut, ngin pyndykut lut ïa kita ki jinglong kiba sniew, kiba ka jaitbynriew ka jong ngi ka la mad baroh shi katta, ka jingsynshar ka bym beit, ka bym khuid, ka bym hok. Hynrei ha kane ka kynti mynta ngin ong khun, kane ka dei kaei kaei kaba ngi kwah ban ai sha phi. Nangne shakhmat ngi kwah ban pynphai ïa ka lawei ka pateng baroh shi katta. Ngim tip ba kum kane kaba ngi thep vote ka dei kane ka lynti kaban kyntiew ïa phi. Hynrei ngi dang mut ka dei kato ka lynti ba ngi shim pisa, ngi ai pisa. O ïa leh ai kiei kiei ki jingai sngewbha, ngi shim ïa kita. Hynrei mynta ka kynti ngi tip ba kaei kaba ngin ai ïa phi ka dei kane ka lawei, la ba ka ngi thep ba ngi ai kti dew ïa jong nga ïa jong phi ban kyrkhu ïa ka pateng ka jong phi. Ba kane phin kren ka dei na bynta ki khun ki kti, ki hep ki barit ki jong nga bad ki jong phi. Wan kloi, sngewbha ngi ap ïa phi kiba don na kata ka, na ka liang ka mon ka jong nga, sngewbha wan kloi kloi shane shakhmat. Wan kloi kloi, ba phi lah ban ïa pynlut por hangne pat mo, ba ngin sa tem ïa ki jingrwai jingput jingtem, ba phi lah ban ïa shad sngewbha kum ka dak ba ngi sngewnguh ïa U Blei ba un ai ka jingjop kaba khraw ban pyllait lut pat sa shisien ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi, ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi ko ki paidbah. To ngin hiar kloi kloi, kiba shong hangtei, i mei sngewbha na ki kali ki jong phi sngewbha, nga kyrpad rit ha khmat jong phi. Da ka dohnud kaba sngewrit, kaba sngewkhia, ngi wan ha khmat jong phi, ngi ong ïa seh, ngin ïaleh ei ei pat, ngin ïatei pat, ïa seh. Sngewbha kita kiba shong nadien, sngewbha wan shane shapoh, ngin ïa ïeng, ngin ïa wan lang tylli mlien kawei. Sngewbha hiar na kito ki jaka ki jong phi. To ngin leh kumne shuwa ba ngin pyrta, ngin pynskhem ïa u Prah. Kum ka dak mo ngin ïa rwai lang katu. Kynmaw Trai, katno ngut kiba tip katu ka jingrwai, Kynmaw Trai ka ri Khasi. Kyntiew barim ïa u baja. Shong ka muhor, ko Jehova, ha ka pateng ba pansam. Trai babha, ïeng pynda ïa ka ri na ka jingma. Katno ngut kiba nang, ngin ïa rwai lang mo. Ato. Shu bud na dei jong nga. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kyntiew u barim baja. Shong ka muhor u Jehova, ha ka pateng ba dang sah. Trai babha, ïeng ban da ïa ka ri na ka jingma. Sa shisien mo. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kyntiew u barim baja. Shong ka muhor u Jehova, ha ka pateng ba dang sah. Trai babha, ïeng ban da ïa ka ri na ka jingma. Te ngin pyrta lang, ngin pyrta lang lai sien ha u Prah mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bad phi nong kiba la kyrkhu, ki thiar jong phi ko ki paidbah kiba la kyrshan ïa ka hok Naduh ka MLA, haduh ka MP, bad haduh ki election kiba dang wan. Phin ym kyrduh paidbah hapdeng ki jingeh ki jingjynjar, U Blei un pyllait ïa phi. Ba un sei un plie ki lad ki lynti ban pyllait ïa phi na kita. Ba nga ngeit skhem ki tiar jong phi kin long kiba shlei. Bad ïa kita kiba khlem pat wan ruh, nga ngeit skhem lada phi wan ban snoh kti lang, phin ïoh mad ïa kajuh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. To, khublei shibun.